Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U kyrtong jong ka BJP Bah Hopingstone Masharing, uba ïakhun ïa ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council na Mawhati Constituency, u la kyrpad bad pan ruh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah nongthep vote ba kin pynjop ïa u ha kane ka election, khnang ba un dup lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong u ban ïada ïa ka hok jong ka jaitbynriew Khasi. U la ong shuh shuh ba ka thong ka jong u ka long ban pynsted ïa ka jingïakren ïapynbeit pud ban shna ïa ki aiñ kiba ïada ïa ka hok jong ka jaitbynriew Khasi bad ban ïada ruh ïa ki bor synshar shnong, ki bor synshar hima da ka aiñ. To, nyngkong nyngshap nga ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u ai ïa nga ka met kaba koit kaba khiah ba nga don hapdeng ka met kaba koit ba khiah, nga lah ban ïaid ban ïeng haduh kane ka kynta kaba mynta. Te ba nyngkong ka long ba nga ïaleh ïa kane ka election na ka party BJP, namar ka BJP ka don shibun ki mat treikam jong ka. Te kumta nga dei u Bah Hopingstone Masharing, u candidate ka BJP na Mawhati constituency. Te nga wan appeal sha phi ki paidbah. Te nga dei u nongshong shnong jong ka Umtlieh kaba don hapoh border Meghalaya bad Assam. Te nga sngew don ka jingkhia jingmut namar ba ka jaka jong ngi shatai man la ka por ki i sa pyndik na ka por sha ka por. Te hynrei nga ïeng skhem ba mynta nga long kum u ksiang. Phi i ma ki jingjia kiba man ka por sha ka por, te nga long kum u ksiang ban wanrah hapdeng ka jingsuk jong kine ki jingeh. Namar phi tip ba ha Meghalaya ruh ba ïatreilang, ka sorkar ba ïatreilang BJP, ha Assam ruh ka dei ka BJP. Ngim don la ka jingeh kaba ban wanrah ïa kine ki jingsuk lada phi paidbah phi jied ïa nga kum u nongmihkhmat na kata ka constituency. Te kumba phi la i hapoh ki kot khubor, hapoh ki media, ba u Prestone Tynsong bad u Charles Marngar ki ong ba ïa kane ka kam ngim lah lait na ka BJP. Te kumta lada nga don hapoh ka BJP, lada nga don ka jingjop, lada nga poi sha ka thong ka jingjop, te nga kular ha phi ki paidbah ba ngin wanrah ïa kine ki jingeh baroh, ngin lah ban solve ïa kine ki jingeh baroh. Te kumta sngewbha ai lad ïa nga. Te hapdeng ngi i ruh hapdeng ka Mawhati constituency, hapoh Mawhati constituency don shibun ki skim pynroi, ki lad jingpynroi ngi donkam ban wanrah. Namar ka Mawhati ka long kaba nang sahdien haduh katta katta. Te kumta namar ngi hapoh ka BJP ngi don shibun ki skim ban pynroi. Kumta kumba phi la sakhi ba phi la i hi naduh u khaw ruh ïoh ei, ki JJM ki la don. Nangta pat ki skim kiwei kiwei, skim kiba pher, kiba phi la ïoh mad hi phi ki paidbah jong ka Mawhati constituency hapoh ka jylla bad ka state hi baroh kawei. Te kumta lada phi i hi hapoh District Council, kine ki rukom thung kam thung jam ruh kam biang. Te kumta nga kwah ba lada phi ai ïa nga ka jingjop, te ka mut ba ngan wanrah da ka fair and square ïa ka jingrukom thung kam thung jam hapoh District Council, nangta bad ki aiñ ha kaba ïadei bad kine ki jingeh jong phi ki paidbah ngin sa pynbha hapoh District Council. Te lada ngi ïoh tang uwei u candidate na hapoh ka council, te mut ngi la lah ban leh ei ei, namar ba phi i ba kane ka sorkar hapoh central ka BJP, ha state ruh ba la ïatreilang bad ka BJP, nangta bad ha Assam ruh ka dei ka BJP. Te kumta ngim don ka jingeh ban wanrah ïa ki skim pynroi. Kumta nga appeal sha phi ki paidbah baroh, sngewbha ban peit bad ban khmih ïa u candidate uba don ka nongrim.